Kashitiu Paul Apostle Shautitas Kalenong kabaar Henry mame tu kren ni kita ki ru ki badai ya kata kajihikai bajanai bagiru temen ginlong ki basyarai ki bashida ki bakanadgar ki bajanai hakajinget hakajingiet hakajingesya bagi kentai temen ginlong kumju ki balekhya le don akor halaka jinglong jingem om ki bakren siar lemni ya ki bala penlong merau hakadi wan shibun kino hikai ya kababha bakila ban hikai ya ki kentai samla ban iet ya lagi tengah ban iet ya lagi khon ban long ki bakhanadgar ki basngur ki batrei halayeng ki basbun ki bakongo ya lagi tengah ba adam kren ben ya ka ktinu blai kumju ya ki rangba bakham samla to sneng ban long ki bakhanadgar hagi ke baro da pen i ya lede ka rukom hagi jingle babha halaka jihikai da pen i ya ka jing sngur ya ka jing sngu khya ya ka ktien janai ya ka bamla ban penrem bautau ba ile persya unyo le ran na ba don ka basniu ban ong shaphang jongi to sneng ya ki shakri ban ko ngo ya la ki kenran ba ban pen sngo bha ya ki haki ke baro om ki ba parshi keliang om ki ba butti Henry ki ba pen i ya ka jing sngur ba bha baro bahaki ke baro ken pen itanat ya kata ka jing hikai jong ublai udong pen jongi namar ka jing ai ka jong ublai kala pau ka bawalam jing penem haki beri baro ka hikai yangi kenang ba habala lenno ya ka jing bamru blai bat iki jing ku abrai ka perthei ngin yo ba khanadkar bat ba hok bat beri blai hakani ka perthei ka ba menta kibai khmi ya kata ka jing kermen basuk bare ka jing mi pau ka burom jong blai bakrau baru Jesus Christ unong penem jongi ubala IT no yalade na kabanta jongi baunyo sius pa no yangi na ka jing bam hok baro bat ba un pen khoj haladehi yo pat lang banlong ka benta kenti jong uhi uba shirhem ya ka jing le babha yakini ki ke ru to kren ba to kentu ba to sneng kumubodon bor Watsya ba uno ru un iben yame